Shubor nakaslem jong unongsan hima. UMLA jong ka North Shillong constituency uba Adelbert Nongrum hakasngi palay ula play ya kamadan basketball kabaw la pinchna thamai but ya kabala ice ngobha shaki khna khunswet jong ke AW Thomas Girls Home kabadan hajayaw lom sinteu ya gani kamadan basketball la pinchna lingba ka scheme CMSDF haga jinglot kabala kot palat arpusaulak tingka kata nalor kamadan lakin thopru ya ka sitting gallery ki jingena ekai so podoi bat kiwei haba penpau ya ka jing kemen hadin ka jing play uba Adelbert ulaong bakani ka de ka jing ice ngobha Christmas bat snam thamai sheki khna khon sweat jong ka ne ka jaka hagani ka sngi lai don langru project officer ke AW Thomas Girls Home uba ohiwat pasa kong Camelia Rentathiang probation officer kong Sunny Mika Krem Home Superintendent Reverend Pastor Marshall Lingdo bat kiwei la ban ong bakidan hadu san pohun reungot ki khna khon swet khat arngot ki nongtre bat kite ki khna ki lej pule he KJP Higher Secondary School hagani ga sngi la pen song shit ru da ki jingruai ne ki khna jong kane ga jaka nganut banong ngaslur banong ban ngaslan ru banong namar kadau kadai ka bakani ka constituency ka klam pen kedram ya dei mar kadau ngamdong kam man bu yak syuki hakmat du baban ya pen bat ka lawai ba pernai joki long dien bat ki pateng dei lor ta kanong rim mangayo ya ka ban persang ban pendap hok la ka jong ka kamram kadai ti bat ka jingkir clear ani ka step gomanta apan pau bu jing kemen kajing songu yo blai kam ta myo kalat ya ka bangin pen urong ini ka singi ban play ya ni ka madana basketball ka ba ngalai gift shafi ko monomi khmat lemba ka scheme CM SUDF ka bre ka mali kategori nakaliang jong chief minister beton bro u Konrad ki sangma nasu komen bat hagini ru idon ki item ki bla interview lang ha ka scheme kitemen pasan baro wala kimla banang rikat ni kapur ndai ngaso ban ai kapurom nakabanta jong pi ba lemba kani ka yeng ka bangitip ka children's home ka ba lakin mau ban ai burom kerpang lemba ki missionaries ki ba menswa ki balawan ban pen sapriang ye ka kitien jong play baban syakri para brio ha kerteng jong AW Thomas kapur ka lingkot namar nganang kuaru ya ka ban play officially hani ka singi yang ni ka item ko bang layo ya kaban bu benta dalam baka scheme kalong namar ba kadaw ru kadai ba kalajan collection ba lajan ru ya kaban announce collection kanwar sa code of conduct ya bang numla ya wan penpau officially let's say jadi ro tanong rim ko ba ngasim ni kabu da kabang ya penbet kerki lambat ki nong pediai bait bathon jong ni ka children's home da ka jing ya trailang daga cooperation ka bangidon lang markeliang ngiyo ya ban penorlong ni ka singi